uwa bashngiam kumjuru yuding balatung hakajaka balaturkong hakapop jongi hakajing snew jongi gideban wan pai biang shagata ka umpoliu shagata ka wadui kabanai jingim yangi bunsin habangi lepop gijingai na ujisu ngijingai na katlang jinga hakajingim jongi man gipop kakanglat yangi ban roy hakajingai jongutrai tongin pan map na kabinta para kipop nginang trang na do katonut balong ki bejan bar jisu man ka kelep map jisu be it pen kuit yangi na baro ki pop na baro ki daw batrkong hapo kamen siam jongi pangin dup laban ishirhem yeme nga plam how blade burden por baro badhapi gonmen kopara bangalale pop shibun da ki jim parkhat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle parad jonga da ka jingle parad jonga da ka jingle parad bakrao jonga namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa kateisoti yaki angel wakiri koi badia pi ko himmen ko para benduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan por baro ni sune yangi badan dalam mapigi pop jangi wunialam yangi shaga jingim bam jika amen try can rod go play is duai nagabinda ki jingdumu shime jangi duai nagabinda ki badang yale ki exam ba per banyo ki kam ki jam ni duai nagabinda ki inga semba sausi halor ki kun gikti halor ki bayid ba toin jangi ni duai nagabinda ki kun bala jana ki inga sem ni duai ro nagabinda ki ba pangi bashita ni duai nagabinda ke inner healing retreat kapastang na dula shai kasni nagabinda para ki bawan shimenda koblay unong pendemai badu ba id ya ka jingloi loi to pen shai shamehi ya ki donu jongi shakri jame kanamba endang ila kem ya ka ding jongamen siem jame yan shem yangi ki baskem ha ka jinge but ki bas seiso ha ki kam dau trai jongi Jesu Kristo kun jame uba imbad sen sha rengkat bat me ha ka jingelang kawe jongamen siem Bakhuid uble junom la junom amen Kajing play nagkikitab o Jeremiah. Kumne uong utray. Latim yo obreu ubashanya sa ha obreu. Pat uba penlong ikado kajing klan jong u. Uba karano jong u kapailandet na utray. Ulongkum kasanyum harik hakarish ya. Pat enom yo I jingpa ee. Unsa syong hakijaka patarkong hari kenja. Hakadaw melu kaba klembreu. Lakar ku ya obreu uba shanya ha utray. Uba kajing shanya jong u kadai utray. Ulongkum uding balatung hajan ka uba penpur lagi thet syarut kawa. Pat shepting habawan kajing shit. Namar kisla jong u kicerngam lenter. Pat khuslai house nem uba rang rikyang. Namar ba pep pansay kiso. Karanod priu kalong kaba kam syukor panyakiway. Pat kasnew haduk kata-kata.
Mano bala ban champang ya ka. Nga utrai nga iet ya ka jing perkat. Pan nga tenjo ya ka donut. Pan ai painong ya away pa away ubreu. Kat kum karukom im jong u. Kat kum uso kijing le jong u. Katin jong utrai. Isongo yaw. Asamba ni kong nabar ruspa niya pulay. Antifuan balay. Utrai undon rengkad bat pim. Ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kabram make a try. U Jesu la ong haki parisi. La don uwe ubruyu barispa. Ubala kup da ki jain saus nyang. But ki jain linen bakardor. But ubala bam pahu pahai man kasni. But ha palor jangu. La don uwe ubruyu baduk. Uba kerteng u Lazarus. Uba dap da ka prum. But uba la ap ram
ban pen kadang daki lingkot lingkai kibahap nakamij uta barispa. Nalor kata wat kikso kilawan bat kila jlia ia ki prum jongu. Ubaduk ulayap badulara ia u daki angel syaka syadem u Abraham. Ubarisparu ulayap bad latap ia u bad napot dujok hak jingkor di jongu. Ula kemit ia laki kemat badulayo i yahu Abraham syajingai ba bad yahu Lazarus ha syadem jongu. Kum taula pertajam kopa Abraham to isene ianga bad to pa yahu Lazarus ben vi ia ketedu kesembriakti jongu ha ka bad ban pen paja yahu tele jonga namarba ngakordit sat ha ka ne keding Henry Abraham ula ong kokun token mau ba ha ka jingim jambi pilayo kie ki babha badu Lazarus ulayo tang kie basuniu temenda la pentengen ia u hangne but pipat pidon ha ka jing kordit nalor kata hapdeng jangi ba jampi labu yaka lehu kabajiliu kumda kito kibakwa benjam shashiliang nangne shapi but kinomla but anom don uban jam shashiliang nangdo shangi Henry ula ong tinga karpadia pi kopa topa ya u shaying upa jonga naba ngadon san ngut ki para knamba un maham iki ba yo kiru kivan shakane ka jaka ka kord jingkordit Henry Abraham ula ong kidon yawu Moses but kinongya tulepa aikin shashkoriki te ula ong kopa Abraham Henry lada uwe inakibayap ulay shaki tekin kala kabamot ula ong hau lada kim shashkor yawu Moses but kinongya tulepa kinom kindo jingmut wa lada uwe umipat naki bayap ka gospel John utrai Kecingera ia me kukris. Kohimen kopera bayid hautrai Jesus Christ hagane ka kijimpule ngius ngo kumno kaktinu bele ka maham yangi ban husiar ba halor ka jingim men siem jongi bona preng jongi ngi ke instinct palat ya ka jingim men siem jesin bangilong kristan ngi sngo perkat kalabiang lot tangga nam labiang tangga jimpen kantang labiang Henry kini ketinu belek ka pensngauto yangi kata ka jinglong kristan marwe kanum pelong yangi bandrung syabane but ban pensautu hangalor kane ka pang ujisu wanra hangi kane ka padshi syapang uwe urispa bad uwe baduk kai ka bang yo i urispa ha kane ka padshi omdon kirteng Henry uni baduk ubas ngau jinjar ubas ngau kardit uba im ha ka jing talot namar ka jing pang jing shitom jongu udon ka kirteng jisu ong udi Lazarus kai ka ba hikai yangi lemba kane ka padshi yangi uble uken mau barabor yakibriu badon hapadenge jing jinjar ubleu ken mau kindiang yaki haka kerteng jongki ubleu ken mau kindiang yaka mensiam jongki brio bakloi ben pediang yaki ke baro kaba uble usha haka jingem jongki lada deke jing jinjar lada deke jing shitam lada deke jing pang lada deke jing larain lada deke jing kordet Habangi koloi ban pedayang yake jinge baro kumba ai uble haka jingem jongi kata ka jinge kan kerlalong ka bor kan kerlalong ka jingi uble haka jingem uble ula yid bad ula kenmau kendiang iya uni ubaduk bad uble utip ka kerteng jongu kade Lazarus Jisu kikai ayu yangi ngimde ban du jingker men habangi don bon jait ki jinge ha ka jingem jangi pinban ngide ban kin mau kine kie ke bar ka badang jia ha ka jingem jangi kalong
kawan na ka jingtip jongo bale bard unsa siu keliang ianga tendeng don ki brio bas osi palat lese ki duai shi duai henre klam orlong don ki brio ke sosi palat bale om don jingroi ha ka jingim jongi don ki brio ke sosi palat waladangi persangkap balaban imrio bale mo om don jingala om don kano ka bainong ha ka jingim jongi lese don ki brio baduk ki ke perkat baleu ju kerku yangi nagabenda kum kini ki jim perkat baro ujisu wanra ya ke jingtengen yaki warlada ki brio jongene ka perte kim ken mau yepi warlada ki brio jongene ka perte klam kein kordor yepi kadon ka bainong ka ba ap yepi ka bainong ka ba ap yepi kalang ka bainong jongga beneng ha kaba uble u kenmau kendiang ya ke kerteng jombi kenmau ya ke kerteng kaba mud u yitulut na dong shadong yepi ju klet yepi udon ka jimperkat kaba kerpang halo jombi badu kot yepi da ke kerteng kane kalong ka jingger ko kaba palan lada uble ulaban kenmau ya ke kerteng jonga lada ujisu ulaban kenmau ya ke kerteng jonga badu jisu ulaban kenmau ya ke bara bajya ha ka jingim jonga kalonga jingger ku yanga lada ujisu udang kenmau ya ke jingjinjar kaba ngayad mangas ngi ha ka jingim jonga nangda nagabinda ka jingjinjar kaba ngalayop pediang da kabas idia ujisu kalonga jingger ku ha ka jingim henre bonsin kai ka bajia haba wan ka jinge haba wan ka jingjinjar haba ngi don ka jingdok ngi stamban kunyum ulasara sangne shim la kinyum persya ya ubarispa ulas ngauhun satya da kabala hap naka mich bam jom ulas ngauhun ula kain ya ka ta ka ye ke baro ka ba uyo kalonga jingkur ku pahu pahai ha ka jingem jongo kalam ni habanang ban im kalam kinyum ngide banang ban im kalam wat daw kano ka jingja ha ka jingem jongi ngide benang ben im kalam dom kalam betariano yano ngimde ben sha kanu ka jingsiniu kan roy hapo jongi la de ha ka jimper kha jongi la de ha ka jingsno jongi la de ha ki kam jongi omde bandon kanu ka jingsniu hangne u rispa pat ulalekum no u respa pat uladon bun kalat kalendi ban lebha yeki vai henre shimla le eye baba yeki brio bun sin hake jingem jongi ujisu u pindap yangi ula kerku yangi da bun gi sap ki pong henre don bun gi brio kimchi pindon kam yeka sap ka pong nakabinda kataka jingjai tu jongi kadon ge jimbisha uni urispa ula shabishar namarba shimla pindon kam ya ka lat ka lendi ya ka sap ka pong jongu ban le bha yekiwe pinban ula le na dong shadong na kabinda yalate kane kalonga jimma kaba ap yengi kane kalonga jimma kaba laban penmen saw ya ka jingim men siam jongi ngidon kam ban shimkia ya ka jingim jongi ngidon kam ban shimkia ya ka jingim men siam jongi khanamba ngin light na ka jim bishar kadu ko himen ko para ka pop bamatam ha ka jingim kristan jongi kalong kaba ngikiar na ka ban lebha yekiwe ngidon ka lat ka lendi ban lebha ngidon ka jingdon jingem ban lebha ngidon ka kaspa ka po ban le isne yekiwe henre namarba ngi id yalade ngi pikuin palat yalade ngi sange ban lebha yekiwe ka sap ka pong jongi ka jingdon jingem jongi kaspa ka po jongi ngilaban yoi mano bakam spoon men siam omde ki barispa henre ki baduk na ka jingre jongi ki khloy banai ka loid men siam haba ki rispa pat ki
ki ken show yala day kila kha ki kar lord kim snow hon satya ward haba ki biang lord kim ju yotia ba henry ki baduk yotia ba kis ngau hon satya halor ki jingdu halor ki eke baro ka ba ke don kis ngau hon uni u Lazarus ulas ngau hon satya ha ka jingem jongu ulas ngau komen satya ha ka jingem jongu bad kadu kadwa ngios ngau ula poisha beneng urispa ula poisha dujok nangda kadon ka jingi khai kabakar pang ki deben sautu san ngut ki para jongu ni urispa shimla kim shimla imba san ngut hangne kalaban long san dilli ki kitab na ka tora kim shim kein kordor iya ka ain jongu Moses kim shimla im ya ka hukum jongu pale nangda kaktino bele ka ongum no haba uni ula karpat ngaba phaya ula asras shakita ki san ngut ki para jonga u Abraham ula ong nagavinda jongi kadon udon Moses bad Elijah kabamot kumba ngala hikaya gini gisngi o katora bad nevim baro ki jingi kai kadon kaktin ubelai kadon hakama jangi henry kimju im lada kim im ya kaktin ubelai kamindoi yauta uba mipat ne ki bayap ulait pai manoba mipat ne ki bayap bade ujisu warlada ujisu ulait pai sha ki para jongu ki badang im hakene ka parte kim ngeit namar bale kim ju pidiang ek tinu bale kak ujisu bad ka jingmi pa jongu jisu kalong ka bayarab ya kita ki buryu lada ki kloy ban im ya ka tinu bale ki buryu kim ngeit ya ka tinu bale ki buryu kim tre ban kongu ya ka tinu bale kamindo ya ki lada ujisu wan namar kim ngeit ya ka jingmi pa jongu jisu teminda lempa kanega parshi ujisu kil uhikai halor ka jingim jongi bale bon gi bru kim seiso bale bon gi bru kim kala ka bamon bale bon gi bru kim pediang ev jisu bale bon gi bru kim snow kordor ya ka jimi pa jongo kris na mar kim don nongrim halor ka teno bale ujisu ken mau tangi baduk ke ba eme ka teno bale hapadenge jing jinjar hapadenge jing shitam hapadenge jimpang kis no shngain na mar ka teno bale kapin tengan yaki kapin slor yaki kapin klein yaki kakershan yaki wat kim ju du jingermen tongin duwai ha kaneka yukrish Bakhuid bamangirung inyo minsiam na kaktino bale bangirung ipediang pura ya jisu ha ka jingim jongi jisu be id karko kardo yangi bangilong ki kun ki ba pensyong nongrim ya ka jingim jongi halor ka jingi kai jome banginam ken randin banginam do jingermen wat ha kamat ki jinge babun namar mekin mau yangi ya ka kerteng jongi enyaro ya utrai Jesu Christ Jinom la jinom amen. Ko himen ko para tongin plai ke jinget ke jongi nganget hau play pa bren bor baro nung tau ke bening hat ke kindo pat hau Jesu Christ kun marve jongi utrai jongi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria tesoti yau bela shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pna yawu la yam la tep yawu ula kya shaki bayam ka Sngi ka Palei la mi pan ki bayam ula kyo shabene ushong shakamon play upa baran bhar bara nang ta unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngange thau men siem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya silo ki ri kuid ha ka jingma pi ki pop ha ka jingmi pat ka do da ka jingim bam chikut amen. Laispa Nripun.
ko ya duai ko himen ko pera ba ka jinknia jonga ba jumpi kallang ka papriang hun hau blai upa ba don bor ba ro to try bideng jingknya dikti jongpi ta jiro rom perteng jonghu kesimpai ni balang ku jonghu baro koi lemba ka ne ka jinknia ngi karpat ko trai to pen kuit ya ka ba ngi pendep ha ka ne ka ayam kanamba kata ka ba pau shabar da ka jim sen shar lade ha ka porlen kan trai kam ru hapo ki donud dau so janga dau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka pir token tiu yala ki donud kinti ki shau tongina ingu ya utrai ublay jangim ka song hok pat ka jai dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yami kokin ran koppa bakhuid koblay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai ka ngu kadem jangi da ka jinglan lade kanam ban pindu bor ya ka jing sarang jangi ki nom pop ban perlong yangi ki nom pertu board ya ka jing spoon jame haba ngiya ailem ya ka jimbam jangi haki baduk bat komda ngi pendon buram yame rengkat bat berlin baki angel kadba ngi penbana daka we ka sur ya rom tongin duwai na duka tonut baga bor men siam bakuid van hier halo jangi bangin dupla ban im naga benda ka borom jango trai daga baleba daga balekuid daga bapindon borom ya utrai daga jingim ka jangi dashisha melong bakuid ka trai kata me jang ka jing kuid barro Namar katangi karpadia me topen kuit pen kantang ya kine ki jingtar wa jangi da kaba pa ya umen siem jame kum ga umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bargas nam jangotrai jangi o Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pdiang ya ga jing shashitom ula shim ya upu badang kabaingo yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u ong to shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya kabainaiti na ka benda jumpi Haka juu kedu kamendala le abam ula shim ya ka kuri badaka baingo biang yame ula aya ka hala ke senran u ong to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutamba timai bad bam jikut ya ka ba en penmi naga benda jumpi bad naga benda ki babon naga benda ka jimma bi ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris ta pen koi yangi pen koi ga min siam ha dim pen koi pen ki ai ki ba pangi ba shitam ya da yangi nau bamen na ki klam
Kajimaya Jonka Jinget. Namarkata, Nikiba Penmendaya Kajingia, Badgajimi Pa Jungu, Nitarwa Hamego Trayo Po Junga Jingim, Badiaka Kuri Junga Jim Penim, Nidaing Waidem, Namarmela New Yangi Kibabit, Benia Hakama Jamme, Badben Shakriame, Dark Bas Neverit Nikar Padiame, Bangi Bayobinda Hakamet Bagas Namukris, Ninlong Kibela Penetali Kaway, Da Umensi and Bakhuid. Token Maugo Traya Kabalang Jame Kabala Priang Hasatalaka Parte. But the pensiona Yakahaga Jingi, Renka Badu Francis of Papa Koi Jungi, who will but Marvin Bishop Jungi, but Barakiling dog but Kirinium. Takan Mau Lemro, Yaki Himenki Para, Shindrang but Kinde, Kibela Yotia Dakaba Kerman Yagajimi Pan, but Yabara Kibela Clat no Hagajingis in Ajame, Top Diangaki, Shakajing Shaka Kamachame. To Yisingi Barangi Karpadiame, Barenkan but Kamaria Taste of Bakhuid Kakami Jungoble, which also Bakudo Kurim Junga. Ki Apostle Bakhuid, o Francis disease Bakhuid, but Baru Kirikuid, Kibela Pensova eme pateng la pateng. Nilong ki papit, ben yabinta le magajingim bam jikut, but benginiro, but pendon buram eme, da ukun jamme, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, Kalong hameu bleu pabadan bar. Haga jingalang kaway jungamen siyem Bakhuid, barok burom bat jingero, junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tongin duwai kum bau Jesu lagi kayangi naga benda ke jing don kam jungi baro. Ko pa jungim, ba hamenin kalong Bakhuid ka kateng jome. Kanwan ka hima jome, kalong ka mon jome, ha kendau kum ba hamenin. Toai yang iminta ke jimbam jungi ka bahala kasni, batamap yangi kerengkang jungi. Kumbangi rungi map iga beles niu yangi. Padwat alam yangi shaka jimpen shoy. And rate the polite yangi naga basiniu. Top light yangi ngi kerpad kotrai. Naga jing siniu barro. Haga jing spoon jame tai jing suk jing sign hagis ngi jungi. Krampada ka jing arab ka jing isne jame. Ngi light barro bon aka pop. But ngi yo jing era naga jing jinjar barro. Kadbangi dang ap kamilindi aga jing kermen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Christ. Namar ka jume kalong kaila, ka jume ka bor ka buram, junam la junam. Kotrai Jesu Christ me u bela ong ha ke apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk junga nga ai happy. Wat pe de ki pop jungi, Henry ka jing ai junga balang jamme, but ha ka jing spoon jamme, tai ha ka ya ka jing suk, but ka jing ya tele ka we kat kum gamon jamme. Mame u ba im bad basensha, junam la junam. Amen. Kajing sukutrai kandon barabor rengka bat pim. Rengka bat pim. Dap da kajing itu Kristo ini ay ngu markalian. Kukun lang Hakami ukun lambro jungo blay. Hakami bakit no ka pop junga parte. So kito ke bala korsha ka jinga wai jungo ukun lambro. Rat nulang pasang hak babadrung po kaying junga. Reis ang tanagatin ng sim junga kansiyahi. Kamet berkasnam jungo Chris kan ringa shaka jinga pam junga.
yang i vai pai vai lemba ka ne jing padiang communion bakoi communion men siam itrang ye me ko jisu na du ka dono pen slay hangi ka bor jame jisu jit yang i pen kor pang yang i what happening ke jinge what happening ke jing shitam what happening ke jing so si babon jai yarab yang i ko jisu man shania tele telan ye me ko jisu ba ye what nam klat yang i what is mo ye me ka ju ka por pamedangkin mau yang i pamedangkin mau ye ke kerteng jangi happening ke jing dok jangi happening ke jing jen jar jangi i khot kar pad ye me jisu kunjurung ye duai what nam pelong yang i ko meni rispa baklat ye me ubam jo perwa ye ben yaram ye ki badok ben long ki ba isne ye ki bai jisu ba ye gonsi iklat ben shakri ye me agarukam kabamela bu apo jangi karko yang i ben slay yang i ben koi ben kia yang i hallelujah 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 Naga jingri bele tongin tuwai naga binta benyo jimpen jempura naga jimpen shutam shipor na bar ke jingne jinge jongi jing tala jongi hakabangi tuwai lang ya ke jing tuwai jubilee koppa ubaha bening to ai ba ke jinge ba mela ai khangi haukun jamme uji sukris uhimen jongi bada ke tileding jonga jingi spoon kan klang haki donu jongi tau men siam Bakhuid kan kasih biang hangi ya ke jing kermen bala kerku naga binda ke jingwan jangga hima jame to ai ba ke jinga e jame kan bin kula dur yangi shakinam lur lingka bam ju shangtai ban bet ye ke sumbai jangga gospel to ai ba ki to ke sumbai kan bin kala dur na shapo ya ke jait ben riu ba dia ke pertai mariang marokawe ha ke jing kemilindi batikana ya ke bening batimai ba ke pertai batimai kaba enda yeki bo jungo bamen labingno kaburam jame kan ting shine junom tai ba ke jinga e janga jubilee kan kalsiyo biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang nur ya ki tia jingan show happening ai ba kata ka ju ka jinga e kan pin sapriang ya ka jingkamen par jingsuk jangu nong sius pa jangi satala ka parte shame ko blay jangi bala karku junam kan long ka buram bad ke jingya ro junom amen khopa jangim ba happening kan long ka Bakhuid ka kapteng jame kan wain ka hima jame kan long ka mon jame ha kan dau kum ba happening to ai ngi menta ka jimbam jangi ka bahala ka singi batamap ngi rengkhang jangi kumbangi rungi map ka beles new yangi padwatelam yangi sha ka jimpen shoy rei ta plait ngi na ka bas new amen Kublai ko Maria, kabadap taga jingai e, utrai don bet pa lakar kuya pa na kinde, balakar kuya usopo jong pa Jisu, ko Maria bakui ko mi jong play, duai na kabinta jong ikinom pop, mintab daga porga jingya jongi amen kaburam, hau pa daw kun amen sim Bakhuid, kumbalong kamba meningkong kumjumataw dwarapo junam amen. Tongin ya duai. To ai bagane ga jinkinia koble kan yai yim hangi but kan scam da ga jing tre kam jonga da u Chris utrai jangim amen utrai undon rengka but pim mu ya ka kle jambi kar pade ga jingkar ko na utrai to don lem but ki shkri jo me go trai ki ba kar pade ga jingarap na ka jinga e jame kanamba kan pinyo haki ya ka jingkarshan but ka jingalam jonga jingada jame da u Chris utrai jangim amen blay badan bor badan kar kuya pi upa baru khun baru men sim Bakhuid ya le suk ban pen bana ka kubar bhajang utrai da ka jingim ka jampi Yesomo iau play nombar dripusa
kun ham sim Bakhuid Twaralong Bamanikong Jumutan Barabor Jinam La Jinam Amen. And the Royal Christ, Ram La Jinam